Iingkashari District and Session Shillong kala hukum ban phaset khatsau sngi haga Judicial Custody yaki laingot Nongialam ka Khasi Students Union hadin weki shakyam naga jingmi ka huri hura haga rali thuk hinin ka sngi balang. Kini Nongialam ka KSU balayalam ten bishar ki kintup yo President Samla Raymond Kharjana, Vice President Samla Pinskemlang Sanmeet, Padu General Secretary Samla Ruben Niger. Iingkashari kala batha ban set ya baro laingot Nongialam ka KSU hapo ka Judicial Custody bakhat saw sngi. Habakran chikinong to kubor hadin bami na Iingkashari u General Secretary ka KSU Samla Ruben Niger ula keno bakarajo ka sarkar ban kem ye Nongialam kare ka jing persyang ban pintlot ya ka jing ki ka seng. Usamla Niger ula ong baka KSU kan kan randien ban kan nyai biteng ban pinbor ya ka sarkar bakan pintre kam ya ki mat dawa ka seng. Dạ.